ka kur Mawphniang Umsaw Nongbri Circle kaba don ha kbet Nongbri mynha ka 7 tarik u Naiwieng 2025 ka la ïoh ban plie noh ïa ka ïingkur Mawphniang jong ka Umsaw Nongbri Circle kaba don ha kbet Nongbri. Ïa kane ka ïingkur Mawphniang la wan ban plie da u Paiem B S Syiem, u Syiem ka Raid Nongbri ha ka jingïadon ryngkat ki longsan mansan ka Raid lem bad ka jingïadon lang u longsan ka kur Manih na ka Raid Nongtluh u Bah Special Manih. Ïa kane ka jingïalang plie ïa ka ïingkur Mawphniang Umsaw Nongbri Circle la pynïaid da u Bah Darshon Mawphniang, uba long u shongknor ka kur Mawphniang, ha ka jingïadon ryngkat u Bardoloi ka kur Mawphniang Umsaw Nongbri Circle, u Bah Shemphang Mawphniang lem bad u Bah Ripple Mawphniang, u Secretary ka kur. Ha kane ka sngi la pynkup burom ruh ïa ki khun samla ka kur Mawphniang jong ka Umsaw Nongbri Circle kiba la wan shakhmat ha ki kyrdan pule bapher bapher kiba kynthup ha ka eksamin klas 10, klas 12 bad ha ka degree. Ha kane ka sngi la pynshit pynshngaiñ ruh da ki sur bathiang jong ki kaitor na ka kur Mawphniang kiba la rwai kynud sngewtynnat ha ryngkat ki kyntien kiba don ki khana tang. Ha dei ha shnong nongbah nongpri jong ngi, e ka khana ba ïathuh ki, kaba sah haduh kine ki sngi, uta dei u Obarki. Ha ri Khasi haduh shabar, kumne ngi la roi la par. Tang ïa ngi ban teh song lang, tang kawei ïa U Blei thaw lang. Ko kur Mawphniang, ko kur Mawphniang, baroh lang to ngin ïasnoh. Mawbah Mawshing, Mawdem Rukom, wat ai lad kiwei kin thong. Ko kur Mawphniang ha Raid Nongbri, kum kawei na ki tynrai. Kum nong kuma hangne ngi shong, bun ba poi ha kiwei ki shnong. Ki ong u Obarki dei u khun rangri, long khynnah long rangbah shisngi. Kawei ka tymmen ka khot ba soh, u ruh u shong u sah hangta. Ki ong u Obarki dei u khun rangri, long khynnah long rangbah shisngi. Kawei ka tymmen ka khot ba sah, u ruh u shong u sah hangta. Ko kur Mawphniang, ko kur Mawphniang, baroh lang to ngin ïasnoh. Mawbah Mawshing, Mawdem Rukom, wat ai lad kiwei kin thong. Ko kur Mawphniang ha Raid Nongbri, kum kawei na ki tynrai. Kum nong kuma hangne ngi shong, bun ba poi ha kiwei ki shnong. Hadien haba la dap shisngi ar sngi, mut u jingphet na Raid Nongbri. U thuh ban leit sha nongbah Nongrylleng, u buh ka dak ha Nongkyrteng. Hadien haba la dap shisngi ar sngi, mut u jingphet na Raid Nongbri. U thuh ban leit sha nongbah Nongrylleng, u buh ka dak ha Nongkyrteng. Ko kur Mawphniang, ko kur Mawphniang, baroh lang to ngin ïasnoh. Mawbah Mawshing, Mawdem Rukom, wat ai lad kiwei kin thong. Ko kur Mawphniang ha Raid Nongbri, kum kawei na ki tynrai. Kum nong kuma hangne ngi shong, bun ba poi ha kiwei ki shnong. Haneng katei ka ding arwait u pam, artat u ai bad jingmaham. Ynda haba la dam katei kawei, u ong kan khih ka thma pyrthei. Haneng ka dei ka diñ arwait u pang, artat u ai bad ka jingmaham. Ynda haba la dam katei kawei, u ong kan khih ka thma pyrthei. Ko kur Mawphniang, ko kur Mawphniang, baroh lang to ngin ïasnoh. Mawbah Mawshing, Mawdem Rukom, wat ai lad kiwei kin thong. Ko kur Mawphniang ha Raid Nongbri, kum kawei na ki tynrai. Ku long ku ma hangne ngi shong, bun ba poi ha kiwei ki shnong. Shisha la dei kumba ong overkill, wei te elore ong ki. Hadien haba la dam te wei, u ong ba pyrthei kan sa wai. Shisha la dei kumba ong overkill, wei te elore ong ki. Hadien haba la dam te wei, u ong ba pyrthei kan sa wai. Ko kur Mawphniang, ko kur Mawphniang, baroh lang to ngin ïasnoh. Mawbah Mawshing, Mawdem Rukom, wat ai lad kiwei kin thom. Ko kur Mawphniang ha Raid Nongbri, kum kawei na ki tynrai. Ku long ku ma hangne ngi shong, bun ba poi ha kiwei ki shnong. Kane ka sngi 7 tarik, kane ba 11, 2025, ka long ka sngi kaba sah jingkynmaw ha ka history jong phi ka kur Mawphniang. Ki don shibun ki jingkren ïa kiba la kren ha khmat. Hynrei ngan shim tang ïa ki mat, ki mat kiba kham kordor. Ha ka jingkren kaba nyngkong, ïoh ïa ka jingkren na ki ban basan D.R. Mawphniang iba pynkynmaw ha ka jingïadei ki matti kiba la buh la sat da ki longshuwa manshuwa. Wei ka dei kata Mawlai Mawrip ar ha ka jingïadei bad kawei pat u nongsynshar jong phi. Ha ka jingïadei bad katei ka khlaw, na ka liang ka dorbar kam don jingeh ïa kaban ai ha phi ïa kane ka dulir. Ka dorbar ka kloi ban leh ïa ka kam na ka bynta ka jingbit jingbiang jong phi ki khun ki raiot ki jong ka. Haba ong shi kyntien, u Pator Mawphniang u dei uwei na ki longsan kiba ha khmat eh synran sa u Bordoloi uba don lem hangta. Kam don jingeh ïa phi. Hynrei ha ka jingïadei bad kane kawei ka mat, ba uta u longsan jong phi ba bat ïa ka rang kum u damdar, ïa kane ngam lah ban ai ïa ka jubab kaba shai. Ngi dang hap ban wad bniah, ban ïa pynbeit ha jingïadei bad kane ka kam. Nangta shuh shuh ba na ka liang jong phi ka kur ruh ym dei tang kane. Nga kwah ba phin phah sa ka jingpynkynmaw sha ngi ka dorbar. Ka mat kaba ar kaba nga ïoh ka dei ka jingkren kaba mih na u Doloi Mani u rongsan jong ka Raid Nongtluh. U pynkynmaw kawei na ka jaka kaba ïakynduh shipara ha ki por mynshuwa, kaba ki khot ka Risang Mawphniang. Hangne u pynpaw u ong ba ka la donkam ban pynbha ba kan ym duh. Kata ruh ka dei ka mat ïa kaba u longshuwa jong phi ki leh. Kane nga ïeh ha ka jingpyrkhat jong phi, hynrei nga shim ïa ka point katkum ki dak kiba ki longshuwa jong phi ki leh. Ka pynpaw ba kane ka long ka jingstad jong ki longkñi mankñi jong phi kiba buh ïa ka dak sah jingkynmaw wat haduh kine ki sngi. To kaba nyngkong ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw jong ngi, uba la ïalam ïa ngi kum ka kur Mawphniang hangne ha Umsaw, Kbet bad Mawpdang unit. Kane ka dei ka jingangnud jong ngi kaba la slem ban don la ka jong ka office treikam jong ka kur. Hapdeng kine ki jingïaid lynti ka jong ngi kum ki nongïalam ki kñi, ki longkñi hapoh jong ka kur, ryngkat bad ka jingïatreilang hapdeng jong ki kpa, ki longkmie ki jong ngi, ki khun samla, kum ka kur ngi la ïoh ïa ka lad ban sdang ban tei ïa kane ka office jong ka kur ha kine ki snem kiba la leit noh. Bad ka pisa kaba ngi ïoh ban sdang tei ïa kane ka office jong ka kur ka dei da kaba mih na kaba ngi die ki dieng na ka khlaw kur kaba don hapoh Mawlai Mawrit. Ïa ki mar ki mata, ka u maw, ka simen ngi thied da kane ka pisa, hynrei ïa ka nong la mih da ki kur paidbah ki jong ngi. Mynta ka sngi 27 tarik November 2025, ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw kum ka kur ngi la ïoh lad ban plie noh ïa kane ka office jong ka kur bad la plie ïa ka da u Syiem jong ka Raid Nongbri lem ruh bad ki longsan mansan jong ka raid hi baroh kawei. Bad nangta ngi ïoh ruh ïa kane ka lad ïa ka ban shong ïa kane ka jingïalang kyrpang jong ki kur ban pynkup burom ïa kine ki khun samla jong ka kur kiba la wan shakhmat ha ka eksamin ka jong ki, naduh ka matrik, ha ka BA bad ha kiwei kiwei ki kyrdan. Te ha kane ka sngi ngi don lai ngut kine ki khun samla jong ka kur kiba la ïoh pdiang ïa kane ka award na ka liang jong ka kur. Kum ka kur hi ngi kitbok ïa ki khun samla jong ka kur kaba ki dang lah ïa ka ban bteng ïa ki jingpule kiba shaneng ki jong ki, bad ba ngi dang lah ïa ka ban bteng ban pynlong ïa kane ka program ban ai award na ka por sha ka por. Ngi kyrmen skhem ba ka jingïatreilang jong ki dkhot jong ka kur naduh ki longkñi, kiba rangbah ki jong ngi, ki longkmie, ki longkpa bad ki khun samla, ngi lah ïa ka ban ïalam ïa ka kur ha ka jingbeit jingtih bad ha ka jingdon burom. Na ka liang jong ngi kum ki longkñi, ngi ai khublei ïa ka kur baroh kawei kaba la don ryngkat ha kane ka sngi ha kaba la lah ïa ka ban pyndep ïa kane ka program ha ka jingdon burom. Te khublei shibun, khublei ïa phi baroh.